Lap Iwei Khyllung Kynthei Iba Shu Kha Bala Wan Ieh Cradle Point Jong Ka Lawei Baphyrnai Specialized Adoption Agency Reach Shillong Ministries Kabadon Halum So Pho No Thamai Ha ka khatwoi tarik nai wiang arja arpusaw ha ka por hapdeng sanbaje sanchiteng janmien ini ikhlong menta iladon hapdeng ka jingpet bat ka jingsumar Jong Ka Lawei Baphyrnai Specialized Adoption Agency Shillong Kito baro kibadan jingtip lani kibadan jingade bat ini Khyllung Kynthei kila ban pintip bat pha jingtho sha kini ki office hapo andriu phosngi nadu kasngi bapinmi ya kane ka khubor kino kibadan jingtip ai shapang ni Khyllung kila ban pha jingtip ha kini ki jaka ka office jong ka district child protection unit east Khasi Hills Meghalaya Shillong ka office jong ka child welfare committee east Khasi Hills Shillong but Lawei Baphyrnai Specialized Adoption Agency, Lumso Po East Khasi Hills, Shillong.